Haka Arpho Tarik Naitung Deputy Inspector General Border Security Force BSF Naval Singh bapet yakathan Jantia Hills ulakhot ikinong yalam jongka Coordination Committee International Borders CCIB banyakran halor kajingker kenro sainar yaka khaput India Bangladesh yaka CCIB lami kmad chairman ba Kemen Merchiang Secretary ba Herman Rengsai ba kidikot jongka Khasi Students Union West Jantia Hills District Unit balami kmad Samla Chanbor War Vice President Hakajing Senran Lang u Andrew Gary Dekar Assistant Education Secretary CEC. Hadin kajing kendu ya DIG kelayat hu hakilar patai kubor upa Kemen Merchiang ulaong. Kajing kendu ya DIG kalong halor kajing kwa ki BSF ban penklo ya kajing ker sainar ya ka kaput bat kila kentu ya kipat ba ban pediang ya kani kajing tumu ke sorkar India. Ulaong ki nongshong ha border bat kitrai jaka kim persha ya ka jingker sainar hendrei kamdei pat pan kata ya ki jaka jong ki palba bat ulaong ru ka fencing ka dei bandan ha u zero line balada kim la ban le ha u zero line ki dei ban pen pechwa ya uput usam nalor kata ulaong imat ki BSF ki dan ka jing skotho bakla ban ong baki pat ba ki mong lada ki dan ki BSF Hendrai ulaong ki pat ba ki kemen baki don ki BSF namar ki wanra ka jingsuk bat ka jingsngan ya ki pat ba. Kata ini kini nak bede bukan ini kejuan kendu jumpi BSF. Kayak bak penlong dari CCIB benar ni kendu. Bat menu wan lang benar kendu entah sini. Nukono siap kuat pada aku beli press bukan sim wan sim yang ka kubor bahawa ya kendu ni nak yang CCIB Iwan bandingnya kendu ya ki BSF dia jong BSF kita kasih. Kajian ya kendu jangi minta kasih kalong halor kajing pak jong ki BSF yang ni pun kasih CIB ban ya kendu ya ki minta kasih akan kuat office jong DIG ban minta kasih nak kalian jongi ke CCIB ni dan mga chairman secretary kinong terajaka bat nak kalian jong KSU ni dan hang ni de ban nak kalian jong DIG jong BSF dan komandan bat kibru jo kimah dia dan untuk dia kaji ya kenduk jong ni mentah kasni kalong halor kaji kuat jong BSF bakin ong yang ni bakin pen ong yang ni ban penkloi ban bengintrek kum kipai ba ban pendep no fencing wood ya oi nak kalian jong ni kum kasih CIB ngalai keren yaki but ni yang ki nak kalian jom ni kum ki paiba bat kum try jaka kum ka CCIB ni klem persya ya fencing ni kuat ya fencing bakan long tang ba ka fencing kam de ban kata ban bam ya ki jaka jom ki paiba kum bang ju yang hakaju kan ne kanong rim nadu men shwa hadu mentaru nging hakan kanong rim yong ki ba hoi nim don usa kawai shwa kan ne imat kadon gajing snothu bakla na kalian jom ki BSF ki ong ba hana ba kibriu jongi kilong kadang gajing ya syur apa jongi bat kimo long gajing sotu bakla bangi dan gajing snow mong lada kidon gi BSF ndrai nak kalian jongi ngim don bumta ke ni snow komen bat ni snow hun komen sim bagi BSF kidon bat ni long kum ki para kum ki men kum ki para cum para namar balai gajing don jong BSF konra ya gajing sup gajing sngain yang ni kum ki paiba jong ka rima khalia jong kari India hakaba Ibriu banabar na Bangladesh kim lak banwan. Te halor kan ni nak kalian jonga ngala ong yiki ba ngim dan kum kata ka jing snow ye pi ba ndring snow shingan ba pi dan ma pi. Te hak bay de bar ka fencing pat ki kwa yang ni ban pendep kloy ka fencing bat ban yai kat kum ki ain kat kum ki ba la penbe dak sarkar. Ndai nak kalian jongi pat kumbangi la yeng haginong rim jong ka CCIB nadu men syahadu menta. Kidai kita hi kiba ni kejing kuat jeng kuat baka sorkar makhalaya kadai ban smuthu kumju ko bai de baka sorkar India kadai ban smuthu ba
ngingim prasya ka fencing ndre ka fencing ka de ban long ba kinde hau juro line lane lada kimla ban le juro line ru kidi ban pebe shwa yo pu usam nomor kumba ya kren hakan ka jinga kan jongi hangni po baru dia ji kalong specifically ya pilar khat arnyo pu ar hadu khat arnyo pu pra hakat ko jaka jong wa muat tengo bu jing kali ki namar katkum ki agreement jong ka hapren India ka Bangladesh nadu kisnam khat khandas pa san pu pra ka bagi khot ka nerunun agreement hakaba ya upilar ude ban long hapren jong kawa hakaba ya kawa umngot ka bagi khot ka pian riwar de ban pendon kam dabro arteli kiri hakaba ki pai ba jong ki India ka Bangladesh kila ban pendon kam takamut upilar don hapren jong kawa ndre menta kalong ga ke ba susi ba nadu pilar khat arspa nyo ndrupo ranrup kendai ter hadu khat arspa nyo pulai pilar ulaki usheneng kawa muat barok kawa muat kalah hab po Bangladesh kalong ke basusi yang ni kum ki traja kabat kum ki nong shong jongri India kum no kane kawa kan hab se Bangladesh ka sarkar kali ayu halor kan ne bale ka sarkar Meghalaya jongi lene ka sarkar India sarkar kami kamle ya kan ne balada ka pen kiu kum ne bale kam pen dingi chikentin kum ki traja ka te hakbai de ber kane ka jinga kren jongi ber ki BSF kalau bangi na kalian jongi ni klem persya ka fencing dari tanggawai ka fencing ke de ban long hajiro line ber ka sarkar ke de ban wan ban penbe shwayo pu usam ka de ban wan clear hagi pe ba ka de ban wan daga ban batai ba hagi pe ba rekat ka jing dalang jongi pe ba ban penbe atau pu usam nomor ki agreement nadu men shwahadu menta hilong bai ban penbe shwayo atau pu usam balada ka sarkar ka ong ba yang no pilar badan menta de bala penbait deu bala long permanent tika sarkar ka deban sinai ka fencing hol juro line ke namar lada penbait kita ngamut ka jakabor ka de jongi ke ban le juro line kam don ji ya kata kita ka de jingi kren jongi but UDIG kini jimat di kren fi unra sa sarkar Indian hakan urkom ke ka jingi kren jo UDIG na kalian jo wang okay fine hadin bola ya kren but ni hadin bola asung thu ya ki grievances but ki jingi jongi but ya ke bangi don ban ong hau nakaliang juga orang okey ngan ya keren bat ile ban ya keren bat sarkar ban involve bat sarkar ban ya keren nak bentakan ni te nakaliang jong ngong hoy nakaliang jong BSF haji sha ka problem hi gede bat ka sarkar kam khed snap yang ki pa ba bat nakaliang ka sarkar kam don kata ka jing kwa jong ka ban penbe yono pu usam mo tikum ka CCIB ni kay ka jing snow jung feel namar baya kani kamat jing sa lagi ban khot sarkar kum kan khot tinap jadari nakalian jung ni nim nang banang kumno namar ba hakaji sisa niyo ka city na uni we komandan ti ong ba dufun yang ong ba nakaliang jong dia ju kwa banya kendo FP kum ka CCIB yang nak benta ayu yang dikeren nak benta fencing dan maringir nyimtip ya ke kata ka jing temu jongki uang ban ya keren halor kalan acquisition hak bay de but kene ka benta ka ba hap hau pilar khat ar nyu pu ar hadu nyu pu ar 7S te hadin jong katu tengong okay lebih kwa banya kendo tin mana aglen jong ngim don ni ladang ya keren bat ka bon defense lenen bat ka bor sarkar ka jing ka nongrim jongi ka deko ka debe kumju kam dan jing pere kerteng UDIG fi kan do Naval Singh UDIG te nakaliang jongi kum ka CCIB tangkawe ngakwa ban karpat ya ka sarkar Meghalaya kumju ka sarkar kami ni kum gipai ba nilaya lenti mentala arpusan sini ya kanega kam kadon jing ayu ya ka sarkar ban solve ya kanega problem pitip ka sarkar katip hi pelen ba kibun bah ki jaka jumi ki baran sabar jong umakut had sabar jong pilar balai pimla ban penbet yo no put usam bat ban khod yang kum kitra jaka ban don lang hakapor ba fi survey hakapor penbet yo no put usam harkat bat ka Bangladesh bat lada piong ba pimla ban penbet yo put usam pimla shu ban penbet balai yaki we pila ban penbet balai tang yaki si jaka pi penbet ndre yang ipat sibun pimla ban penbet te ngam ku bakal long partial
lada pila ban kwa ban le bet ya barok kena bang indup sup kena bang inyo kata ka jaka puta jong ngim persya ga fencing dalele ndre ngi kwa ba ki jaka jong ki di ban wan sengi lene ini dia ban yo ya kono ka kenja compensation nadu pilar hadu fencing kena bagi jaka jong ki nam do shu but sagawai nakaliang jong DIG ong yangi ong ba ya mentahi nginam la syu ban le AA namar ba ki agreement ki ba layakut bat ka sarkar Bangladesh menchua ka sarkar jong hasina kane ka sarkar bamenta kam pediang syu but uang ba nadu ba la change kane ka sarkar la kala dengan sarkar syakare ka sarkar thmai ka long re do kata-kata namar kam pediang ya ka ya kane ka jingkir hajan jong 0 point tenga nakaling jong ni nakung ka CCIB ngong ya uba kane ka jing yele jongi kamdei tang mentau snem la ni hegi gi ar snem la snem re nadu ki ar for pusan snem menshua tele da ka sarkar ka kwa ban penbe kane ka kam kade ban penbe nadu menshua kanam sa teng hadu mentah e ngong yu nakaliang jongi na kumba pila lam lenti ban ra kane syak sarkar sobha ra lem syak sarkar ban persengo ka bakini gi jing e jongi kum tipai ba ki bedak sa apo ka boda ni kwa baka fencing kandon tang ba not at the cost of Ireland te nakaliang jongi kum ka CCIB tanggawai nga kwa ban karpat ya ka sarkar jela ba ya ka sarkar kami ba lada kalong kabala bat kadehi kaban la namar ba ni nakaliang kum gipay ba kum gitraja ka ni kwa ba ka sarkar kan khot da public hearing khot ya ka public hearing chisin harangkat jongi gi pai ba gitraja ka bat ka sarkar ban ya kren halor kadek issue bat hakaju ko por haba phile ya ka survey ni kibadan jaka hapo kani ka six schedule ni de gitrai ni de ka jaka ka de ka jong ka sarkar te halor kani haba phile ya ka survey hapdeng ki India ka Bangla ni kum gitrai jaka ngi kwa ban long kum ki stakeholder ban dot betalang to kena bangin yo ban pen ya ki kot kisla jongi kibadan ya gitu jaka kibadan shabar jong pilar ya ki ba phi kum ka sarkar piong bagi ki APL kamu ki adverse possession of lands ide ki jaka jongi ndrai kum no phi kum ko sarkar phi pelong ki kum ki APL tena kaliang jongi kum tra jaka ngi kwa ya ka sarkar ban khot no da public hearing khnang bak insolve ya kan ka issue ko bala ne menta da ki akhor pesan snem te halor jong kane tang kata ki bang kwa ban ong ni kum ki pai ba ni dan kam ya ka public hearing khnang ban solve ya kan ka problem ya ka ba ngiru kum ki pai ba idal hi kita jins ngo ba ni ko ban kun no ya kan ka kam ka ba de bat ka border fencing